ban ai jing tip bat jing hikai chi ki Paidbah nong shong shnong Halor ki Skhim Sorkar ba pher na kaliang ka office ka Meghalaya State Legal Service Authority lembar katana social welfare, health and family welfare, community and rural development bat ka district legal service authority kila pelong ya ka program ai jing tip bat ka health camp ka bashisngi ha ka shnong penthor hari boy district ha ka ni ka program lawan banya shimbanta ru judge ka high court kumjuru executive chairman ke MSLSA u justice HS thank you kumukongsan ringkar ka jodon lang ubi joshi MHJS district and session judge kam chairman DLSA nongpo uba HC Lindem director DHS MI uba E Kharmalki MCS secretary social welfare lembar ki wei de ki rangba officer na kitna treka ba pher laidon lang ru kinong ilam shnong bar kinong shong shnong ka shnong penthor mensan lum sentung bat den bathyang haka jingkran jong justice HS thank you ulai ke jero akabakrawi kitna trekam sarkar ba pher kibla mi shakmat ban shimi ka ni ka sinjam ka bakongsan ban ai jing tip jing nang chiki Paidbah nong shong shnong jong ka themri boy district Halor ki Skhim Sorkar khamtam na po ke NALSA bagi Paidbah nong shong shnong khamtam ki tu ki riu Paidbah ki bedan jingtuna ha ki khatmet kin yola ban piang ki bakum ki ni ki jingmyntoi legal care support center mut hangta la ban yo ka jingarap mentah kidon kita ki ong ki PLV ki dei ki paralegal volunteer udan haman kashnong hane kashnong jung phi udeu register wel molong nang bakla tiuni ur paralegal volunteer udai kubal ai training daka Nalsa mdei tang mani rap ep haki khap mdei ula ban penyasuk don ki gijing ya kaja ki berit baria posnong bon ra kan sung tho ti uru PLV nga shimet nga kwa ban kampun si PLV hamang kasnong balang bani PLV funum hablet chapo di district legal center ru tapi su batai PLV ula on batai ep kumno mdei tang skim kunu pinyo ajing rap habon kiliang ti kidon ki legal aid clinic ru kum ha umyam PS apo sning OP nang tanam mentaki kenthei kerpang apo nong pot kadon ti riboy district kibun adu umling sning nang ta bharombong block office borha kidon kini ki legal aid clinic ti shibenta kalong ki scheme bagi pilihan rapi shibenta kalong bapinyo ay kahok ng pikat kum ki an blak bod di Sorkar India ber parlimen ti nganum kranchu ispan ki an namar ki la bon ila batai mende bade bi khulung khna bade bi ki long kemi bade bat hak hakayat kayen ka disaster nan kono ban kentiu ya ka jingyo jengkot kibun ki scheme bat ki an ki bade pala ni rapi te hablong kum kini ki jingalang kum gana mela blong takasni piyo la bapinyo iri hmat ajong bapinyo snodi store ajong ba kumno ba kidon kini ke scheme kumno kidon kini bla bla jarap balang ba jong phil pen sapriang ke kisnong khaput snong bro bun ke bala banwan tak sni hindi bat ngapen kit kata ka jingkit pi ba pidei ban kano ko kamram ba pen tip ke bro